kublaya phi prolong hagne kapor ngawra e phi yakawei ka ching yetho khana ka basno tanat bha hadu kata ladon ka wei ka ching yetho khana ka ba karteng ka ching in ka ching kende bat ka ching yaisha hakaba ladon laingut ki sinrang kata urichmon udon bok bat u kenteu hakaba kine ki laingut kila ya sho ching e yakawei ka kenthei ka ba bhabreu bat ka ba don burom don akor kata kadai ka joyful ka karteng chongka kine ki laingut ki sinrang kidei ki balawan nala ka chong ka family bakrau ka chongki nakaliang ka joyful pat ka long perlok bat kine ki laingut ka klem tip pat ya ka chingmut bare ka chongki ba kine ki laingut kla don chingmut hok ya ka sapet basas ngap ya kane ka video hatu ka bukut monopat na pedeng kine ki laingut ki singrang ki bla i bha karta chongki uban yo ya ka joyful kum ka be la chong kum ba kila thrang na du ka mansem bat sa subscribe bat like ru ya kane ka video haswa ban sngap ya kane ka chingi thu khana ka chonga tongin yak stang no menta ladon uwei u businessman uba reus pa bha bat uba he kam bha hatu kata ka kerteng chung u kadai urichman ubal awan na ka long yang badon ba em te ha ka we ka sngi kat ba urichman udang don ha ka we ka program ha ka we ka college ha ka ba la sha khot so bha u banya don rang kat lang ha ka ta ka program na ka benta ban le don burom ya ka we ka khna pule ka ba kerteng ka joyful ka joyful kadai ka preo ka ba smart bat ka ba start bha ha ka ching pule ka chongka te kumta ha ka ta ka program la le don borom ya ka haswa bakan late no shabang kalur namata ka ching pule medical research ka chongka khnang ba bakan yo sho ya ka ching start leng ba ka ta ka ching late research ka chongka shabang kalur te ha kata ka program urichman ru ulai chingkren halo stage ban sengu ban yaro bat ban sengu komen ru ha ka chu kapor ba kata ka college kala penmi yakum kita ki khana pule ki bastad ki ban let pule shabar namata ka chingwat benia ka chongki halor ka ching start ba bon chain urichman kumba udai ubreu ubarius pa bha ha kata por ula khot perta lengba ka matpis nalo stage ya ka kerteng chongka joyful banwan stage namata ban pediang ya ka ching ai sngo bha ka chong u ya ka kabadai daka pisa kabal abon tengka bha lengba ka checkbook na ka bang akaw ka chong u te kumta ka joyful klapoi hapo stage bat kabala simru ya kata ka checkbook nakti jong urichman bat kala ai khoblei songu ru ya kata ka chingle bha ka chong u yaka te ha kata ka por urichman tang marsan yu i ya ka dur bhabreu jong ka joyful urichman ula sho chinge chaba palat yaka wat la ka dei tang ka sen ka ban kong ba ula i yaka ru hanrei ka joyful pat kalak kemen bha shapapalat namar ba ka yo kat kane kalat banlet pule shabar haden kata nado ba ka joyful kelawan pau ha ka ching chong urichman mau umnang le ai shu ula shu perkhat sa ya kata ka dur bhabreu chong ka joyful balano kan poi ka por bakan long ka be chong u sirta te ka kame chong urichman haba kaloi i ya kata ka chinglang a musem chungla ukhun kala bo chingkli u bat mu uru ula ya tho bej kumba ula don chisngau hapo musem ka chong u te kumta haswa ba ka joyful kala dei ka sngi bakan late no sha bangkalor ka kame chong urichman kala wan yalam shwai ya ka joyful hayang chongka namata urichman bu unkren ai ya ka joyful haswa bakan late sha bangkalor te haba ka joyful klapoi hayang chong urichman mau ula stang ban penpau ya kata ka chiksngau ko ba ula don ching e chisha ya ka nadu ka to ka sngi ba ya kendo nongkong bat ula terwaru ya ka ban ailut ya ka spa ka pheu ko ba udon baru ya ka bang akau haka kerteng ka chongka lada ka tre ban ya tho badu hanrei na kaliang ka joyful pan kla phai kten ko ong ba maka kampat kwa ban sim ya kata ka kedan ban ya tho bano ru kumcu ya uru namar ba maka ka ong ba ka kwa shwa ban wat ya ka ching start perthei lengba ki ching pule ka chongka bat kla mi sendon no na kata ka yeng chong urichman ban lej no sha bangkalor te kumta lengba kata ka ching simrai chong ka joyful bakam tre ban ya tho bat urichman mau ula don hapteng ka ching kuslai bat ka ching tieng yo ba undo no yaka
Te ha ka wei ka sngi kat ba Richmond ula lej sha ka wei ka ching ya tho chong uporlok chong u rangkat ka keme chong u ula yui ya wei ubreu uba idon karta bat karta chong u uba karteng udon bok kat ba udang ai ching ruai bat ching shat artat ha ka chu kapor ha kata ka ching lek kemen ya tho ha kata kapor te haden kata ka pukram Richmond ula lej ya kendo ya udon bok bat ula yero ya kata ka sap shat sap ruai ka ba udon bat ka ba ula sei ha kata kapor udon bok udai ubreu bawan na kalong yang ka ba khamduna ka chingyo bat ha ka ching im chung u ucu su tenat ba ban ruai bat ban shat wala ka dei ha ka no ka poru bat ucu lej ru ban ya simenta ha ki bubun ki pukram haden katto kone sngi Richmond ubala super khatsa ya ka durba breu chongka joyful kabala don sabang kalor mata te ha kata kapor kat ba udang wat kalat kalenti lengba ka ching perkhat ka chung u da kumno ba unyo ya ka joyful benlong ka be chung u ha kata ka klimat ula poi kan mau ya udon bok ubadei ubreu wanang baha banruai bat banshan kumta ula kutjumut benlek ya kendo no ya udon bong haba Richmond ula ikendo ya udon bong Richmond ula kerpan nda ka ba singurit ya udon bok bu nyarap lem ya u hakum kene kapor ba Richmond udon hapdeng ka jingslai bat ka jingla a ka mesem chung u namata ka joyful Richmond ula ya tho ha udon bok baro ya ka ching e chung u ba udon ya ka joyful ka ba kala don sabang kalor menta namata ka ching pule ka chongka bat ula karpat ru ya udon bok bu nyarap lem ya u ban lech sabang kalor namata ban penbej lane ban pensyo ching e ya ka joyful bat Richmond bat lada long kumno ru Richmond un kit khle namata ki chinglut ching sep chung u baro te ha kata ka ching kren chongki hapdeng Richmond bat udon bok ula kantai ya kata ka ching pha chong Richmond namar ba uong ba kamde ka kam ka basuk benle kumta bat churu ula ong ba lada udon shisha ya kata ka ching ete udai hi benle hi dalade khnang ban urlong kata ka ching thmu ka chong hi kumta haba ula yui ba udon bok ula kantai chur ya kane ka kam kumta daka spa ka ba udon namar udai ubreu uba reu spa bat uba bon pisabha ula thong sipho lak tangka ya udon bok namata benlech sabang kolor ban penbej lane ban pengkren lem ya ka joyful namata Richmond ubala don ka ching e chisha ya ka haba udon bok chu yo sngew lane chu yo kata teng ya kata kalang kumta ula mencur bat ula kango benlech sabang kolor namata kata kakam kumta wood hakasngi ka babot hi rengkat kadur chongka joyful namar ba udon bok umpat itu teng ya ka joyful bat rengkat lang wei uporlok chong Richmond ban sendran lang ya udon bok yo ba umle lane tre ya kata kakam lane ka thong chong Richmond kumta kila ya lech lang sabang kolor tang ban penbe ya ka joyful kandiat sepang ka joyful haba ka joyful klapoi habang kolor kala lech ya kendo tik ya wei ubreu ubadei hi ukasi ubala syong la sa habang kalor la slem baha bat udon ru wei ukhon changrang ubakarteng uken teu une ukpa chong uken teu udai uporlok baya chan baha bat ukpa chongka manswa bat ubadai kren phon ru hado mata bat ukpa chongka nak takadau ukpa chongka joyful ula ai ya kata ka address khnang ban pensuk ya ka benlech sabang kalor ban poi bet syayeng chong uta uporlok chong u batang supoi habang kalor lapliang subharu yaka da kata kalong yeng bat klasong la saru hakta ka yeng chongki katba kadang don hakta ka chingpule research ka chongka habang kalor ukenteu udei ukhuan bayo bakot bat ukpa chung uru udei ubreu ubarus pa bha bat ubala treislem habang kalor nado balakha ya ukenteu bat ukenteu ru cuklat yaka keten kasi lachong langba ka ching hikai kren ka keme chung u ukenteu udai ubala I bha karta bat ula penyait ru yaka private bank lachong kum branch manager ha kata kacaka kumta kipor ki yan kisngi kitalun ukenteu ula stang mensyo chingiet yaka joyful namar ba kadai kabreu ka ba chemnot bat ka ba bham sem khamtam ru ba kadai ka prakasi watla ula song slem habang kaloru hanrei ukenteu ukwa pat banya poi songkha barka kenthai kasi lachong watla ukenteu udon ya kaching itnat ya karu hanrei somnot pat ban penpau ya kata kaching sngew chung u ha ka joyful kumta kilaye perlok bait kumto
ukun teo nado balawan poi ka Jaiful ha Bangalore kamtam ba kalawan syong wansa hayang chung ula dap tangda ka cingkemen suda namar ba ula itenat bahaya ka bad ula lej bo lej syawru yaka man la kasngi Hanrei ka Jaiful pan kam sempoi perkhat ruem yakum kita ki cingmut ban yi semla namar ba kala plet cingmut palat ya ki cingpule ka chongka ba kadai ban pendep bej kumba kala thmu Hagawei kaliang pan haba udon bok ula poi ha Bangalore rengkat uwei ubreu ubala pha da Richmond kila yadon menta ha Bangalore tang supoi ha Bangalore udon bok ula trei bon chat ki kam kum unong sar phalau yeng breu bat kumta terter bat ula longru unong de senteu harut surok hacan kata kacaka basa ka Jaiful lengba ka address bla ai da Richmond yau ula le khnang yakane kakam tang ban itho ya ka Jaiful lengba kata kadur kabal adon hakti chung ba ubat man la kasngi ban itho lane ban syam yaka te hakawei kasngi katba udon bok udang de senteu hakawei ka road surak da ka cingmut bu unsa itho bat unsa yasham ya ka Jaiful ha kata kapar ula yi shisha ya ka Jaiful ba kadon hakawei ka kali remdor blanya da ukenteu ba kalawan yan na kata kacaka bade senteu udon bong ukenteu tang masan yi ya uta unong de senteu ula wan tur syachan chong uta unong de senteu da ka kali chong ban thet senteu namata ka Jaiful bat anda kila ikren kumta laya sakhi penban ba kidai ki prakasi penban bat kila ikren bha hangta kum kibala ithu teng mensua udon bok ubakham shalak bat ubakham nang bha ban kren penben ha kata kapor ula batailut ya ki cingmut chong kita ki senteu ba ude boro hado bala penlong ya ukenteu bu un thet ben ya uwei usenteu rong bulu namata ka Jaiful badon hangta ka Jaiful ru kala supet lengo ya udon bok ba unang ketien bha ha kata kapor kum unong de senteu ha kata kacaka bat kala sngo sngan ru ba pleng buon bha ki kasi ki batrei ha Bangalore haswa chongka te kumta kisngi ki ya ki tulun bat udon bok ru ula yo kalat banya songkai bat ka Jaiful te hangta udon bok ula itho ba mau ula wan bela shane bat ka Jaiful pat kawan pule kumta udon bok ru ula ya por khana bat ula ya lap khana syapang Richmond bat yaki spa ba udon ha ka ba ka Jaiful ru kala ithu ya Richmond te kumne si kumne man ba yakendo bat ka Jaiful udon bok ula shu ya lap khana bet tang syapang Richmond namar ba ula wan sya Bangalore tang ban le kumne ban pendep ya ka kular bat Richmond Hanrei nom pen pau pat ya kata ha ka Jaiful badai Richmond ubala pha ayu ban le kumta bat lada le kumta ru don pat uwei ubreu ubala ya wan lang bat ya ubala pha da Richmond ban pech sindi ya te katba nang yolat banyak kendo kumne kine arngut udon bok bat ka Jaiful kila ya syok cing penban para maki hadok ba kata ka cing chongki kala nang scam bha hadok kata te lengba kata ka cing chongki para maki la pelong ru ya ukenteu bu un sngo si bat sngo khuslai bha ha ka cing sakhi chong yaki namar ba mo uru ula don cimun hok yaka kumta uta unong budden lane unong pech sendi ya uru ula tip ya kata kacing le chong udon bong kumta marmarhi ula phon bat ula pentip sya Richmond syapang kata kacing ye udon bong bat ka Jaiful da kacing bitar Richmond ula wan sya Bangalore ban wan ya kendo ya udon bok bat anda ulai kendo Richmond ula maham bat ula berngem ya udon bok ba udai ban pelaj samlano ya ka marmarhi lem da kumta unsaai da ka bateng ya kumta udon bakru da kacing kuslai hala ka mesem chung ula kangu iya kata kacing pha penlai no Richmond ya ka Jaiful namar ba uha ban pendep ya kacing kular bat Richmond ru uong ru ba lada ule kumta tikna ka Jaiful ru kan sawan hi syau ban kren ya tho kumba mo ula terwateng mensua te ka kam kala poi hakaba ya udon bong kumta ban syukran pelaj no iya ka Jaiful ru udon bok syam nuot namar ba ka Jaiful kala syania bat kala bahaya hadu kata kumta udon bok ula syule no dakakam dakaba syule menthia no bat kawei ka kenthe Bangalore kaba kerteng ka Juli kabadai kaba ucu itho bahaya ka nado ba udon ha Bangalore
ya kata kacing ya thia chong u bat ka chuli ha kata kamen ukun teu ulayu I dalaki khmat la chong bat ulayo shenduru yaki daka mobile phone ka chong uhi kumta mar hi ula wan ya tho bat pen iru ya kata kadur ha ka joyful marsen yo sneu ya kata ka khobor bat yu I ya kata kadur ka joyful kla yam kthang bat kala sneu si chur ba udon bok ula shet kala yaka te andala shai kapneng ka chuli ka kanthei Bangalore kla lango bha ba udon bok la wan thia lang bat ka ha kata kamen hanrei udon bok pat ula phla ba mo sham le ai ruem ka basneu yaka kumta lengba kata kacing le chong udon bong ka joyful kam kwa shu ban pen idur ya udon bok hanrei nakaliang udon bok pat ula sengosi chur nambar ba mo uru ula ngam chingej bha ya ka joyful haba urucuman ulai I ya kata kacing ya no udon bok bat ka joyful urucuman ula kemen bha bat ula leturu sya ka joyful hakum kata kapor ba yalai samla yo ba la se ka joyful kan tre no yu ban ya tho bat urucuman ula ai no ru ya kata ka check ka ba shipho lak tengka ha udon bok ya kiba kila ya kular menswa te nakaliang ukun teru ula ya tho ya kata kacing ya no hapadeng udon bok bat ka joyful haka keme bat ha ukpa chong u kumba ngala batai syakman ba ukpa chong ka joyful bat ukpa chong ukun teu ki dei perlok bha hadu kata ha kata kapor kumta maki baro arliang kila ya pen no lengba kacing ya kran phon para maki ban pen ya tho no ya ukun teu bat ka joyful bat ka joyful ru kala tip ya kata bat kala mencuri ya kata kacing ya pembait ka chongki nomor ba makaru kam kwa ban pensusi ya kacing ya dei chongki udon bok pat ubala susi chur bha bat ubadang kan mau ya ka joyful ha ka chok kapor udon ru sipho lak tengka ka chek pisa ha ka kti chong u kumta ula rai ban play account no ha ka wei ka private bank ha kata ka chaka ka badai ru ka bang bala long try da ukun teu bat andala poi habang ukun teu ula lengo bha ba kumno udon bok ubreu uba shubelas ngi kat kabayo bat uba shude senteru hanrei urichmon u transfer yu hado kata-kata kapisa kumta ukun teu ula keli benia ya udon bok naka kadau ba urichmon ula transfer yu hado spolak tangka kapisa hanrei urichmon pat ula cubab uong ba ula ledeno ya kamensiam ha ubreu beman kamut ha urichmon kumta ukun teuru nam pediang ya kata kacing mud play akau chong udon bok ha kata ka bang chong u namar ba uteng yo dei kapisa tu kumta udon bok ru ula kela kacing mud ben lej ai pen phai no ya kata ka check sipholak ha urichman ba kwa ai shu ben yatre kam bat u te hapadeng kata kacing kren urichman bat udon bok syapang kata kapisa sipholak tangka ka joyful kala ui bat kala yos ngalut ya kacing kren kacongki bat kala bitar lep ya kita baro arngut nomor ba kila pelong yau bisnes yaka kumta kala nangdom syu ya udon bok kumcu ya urichman ro kumta makaru kala hun kamsem ban ya tho no bet bat ukun teu kumbala ifbet ki bahyeng te haswa bonpoi kasngi ya tho ka chuli ka to ka kanthei Bangalore ka bala bana bha hakaba udon bok ula ya thia lang bat ka kala wan ya kendo ya ka joyful bat ka bala phlaru baro haka ba kamsham le ai ru em ka basneu bat udon bok hanrei udon bok usule menle ya thia lang bat ka tang nakadau ban pendep ya kacingkular bat urichman ka joyful pat hakata kapor kala bat kala lung ka mesem ka chongka nomor ba udon bok udei ubreu uba kala ej bha hare kam nang lei e shu ha kata kapor nomor ba la shai kala dei kasngi yatho bat ukun teu haden kata kacing kren bat ka joyful ka chuli pat bran kala lek ya kendo ya urichman ban ai ya kata ka invitation card ya urichman ba udei ban poi khnang ben ha kata kasngi yatho ukun teu bat ka joyful kumta urichman ru ula kemen banjo ya kata kalan bat ula thmuru ban punthut bet ya kata kacing yatho ka chongki da kacing yakhi te kasngi yatho ru kala poi bat udon bok ru ula wan poi hadu ka kamera ba penriam yatho ya ka joyful ka bala dap da kacing benut ya udon bok ha kata kapor udon bok ha kata kapor ula plalut baro ha ka joyful ba u e chisaya ka nado kamsem ka chong u bat ula pen iru ya kita kidur por baya sendur lang bat ka manswa kumta kita baro arngun kila ikdup e pramaki da ka cingkemen
bat kila kucing mutru ban yalai phet tu no na kata kacaka ha kata kapor hanrei hakum kata kapor la wan lap no ukpa chong ukun teu yaki ba kila don arngut ha kata ka kamra bat ula ya sngalut ya kacing ya kren kacongki baro kumta ukpa chong ukun teu da kacing dom cing bitar ula tan no ya udon bok na kata ka kamra ban be no ya u shabar kat ba nang tan kumta ya udon bong kita kidur baya sendur lang udon bok bat ka joyful kelahap hamadan jeng nakapla udon bong hangta layu ilut kibahyang chong ka joyful kumcu chong ukun teu ya kita kidur bat la pelengok lut ya ki baro bat kumcu ya kita kibreo kibadon hangta kumta ukpa chong ukun teu ha kacing sat ka chong u ula mut ban set yap no ya udon bok namar ba ula sngau cemdau palat hadu kata-kata hanrei hakum kata kapor lawan poino Richmond bat ula yarap ya udon bok nakti ukpa chong ukun teu bla mut set yap no ya u ha kata kapor Richmond ha kata kapor ula plalut baro ba kacing bakla kadai kacong uhi namar ba umut ba kapisa bat kaspa chong u kaba udon kala ban thet lut baro wat ya kacing edru hanrei kam syam long kumta kumba ula thmu ula ong bat ula pan mapru ya udon bok bat ya ka joyful halwar kita baro bat makiru kila map ya u bat ula ong ru ba ka joyful kadai hok kabe e chong udon bong kumta haba boro kila ya tiblut sepang kata ka cingi e udon bok bat ka joyful kibahi yang chong kiru kila ya hun lang bat la pelong sendon ka cingi tho hapdeng udon bok bat ka joyful da ka cikmen ha kata ka porhi bat na kaliang ukun teru benut syu ya ka joyful namar ba ula tipsai ba makaru kala e bha ya udon bong titang kane hi kacing yatho khana ka chonga bat ara pis ngotanat ya kane kacing yatho khana chonga sing phasa share like but subscribe ya kane ka channel chonga khnang ba ngan sapmi buntli kacing yatho khana kublei shibun